Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Ka MDC jong ko omsneng Constituency ka kong Macdalyne sau keme maulong. Hende kasngi habakren hakasngi penyaso sa ke NPP. Kalaong baka jingat lenti kan long kabajlan. Henry ka jingat trailang kan poisya ka jingjom. Kalaong ru bangidon kam banya trailang. Ngidei bandon yakathong. Kum kinong kit kam ay ngindon ka jingat Tylli ban kinjo syakathong. Kalaong ru ngidon hakani ka yeng jong ka NPP. Da ka jingat trailang ngin artatien baka Lama jong ka NPP kan Kaweh Baroh Tylli ki Constituency ka Ri-Bhoi. Kam jong ki Constituency Baroh Tylli kata nun sning ba nunong po. Ninget scam. Baka jingat lenti ka jong ni nang ni syahmat. Kanong kabajalan. Nilai ka jingdon ring tak lang ka jong pi. Ninget scam bangila ban poy. Sya kata kathong jong ka jingjot. Kum kinong mikmat. Nidon ka benta ba kraw. Bangan luri kata ka lingka ka bangidon. Nidai bandon kata ka mensim ka jong kijingi it. Kemensim ka bakulut banya kedop lang yaki wei pat. Nidai bandon ka thong hakmat jongi. Nidai bandon ka mission bat ka vision. Kum kinong kit kam ai ngindon kata ka jingi Tylli bangin be sya per sya ka thong. Ni kermen scam bangidon hagani ka yeng jong ke NPP da ka jingi trailang borba jong CM badon hangnid Chief Minister, Deputy Chief Minister, Minister bat Baroh ki perlok. Niem artatin bahaw arajar pulai kalama jong ke NPP kan Kaweh Baroh Tylli ke district jong ka Ri-Bhoi. Kajingat railang ka jong pi kalong ka bor. Ai baka dong bat kathan jong ka Ri-Bhoi kan pernai. Da ka jingas no ktilang ka jong pi. Da ka jingit baka jingat Tylli. Si sashi sin na soban ai kublay kalpang ya pi. Kublay shibun, thank you. Kordom hakakot.